O National General Secretary jongka TMC o Abhishek Banerjee ula play ya ka office trekam jongka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress haslong mentakasngi. Haba kedaw ya ka TMC kum ka seng National Party haringkat kiriti dustur jongka than o Banerjee ula ong ba ka seng ka bu thong banyakun na baro and reportedly constituency ha ki election ka banwan sya ki darbar thawan ka jala. Bad ulapan benaru ba ka seng kan yakun halor ka nongrem jongka jing snautanat jongki briu. O Banerjee ula benrap ru ba ka seng kamsyam ladu mensim halor ka jing bamla jongka ban le bha shabar jongka jela West Bengal. Bad ula penpau ba ka seng kala ban shim ya ka benta ka bakongsan ha ka jing penterikam kum kaliang persya ha Meghalaya nadu bakalayo bandrung. Ki bala senran lang ya uni National General Secretary ka AIMTC ha baro ki jing yalang kilong unong yalam kaliang persya umukul sangma bad u President ka TMC ha ka jela uba Charles Pongrup.